Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kiloki khubor mamta kasni. Kajala mekalaya kadai kajaka ka jingdon jing em ki barius pa lah ka mei mariang ni ka jing penne pensa ya ka jing te sa nam jong ki long shwa man shwa. Kanan polog watsle kadai ka wei na ki jakate jong umin barem nadu ki por pareng ka ba penne pensa ya ka ha ka thop heritage. Katna trikam office jong ka deputy commissioner East Khasi District kala pelong ya ka cat darian camping arja arpulai kum ka water heritage fortnight minha shtarik no pra ka was lake shillong. Kapar pa kakandang bakabu ka sarkar India kadai ba kini kibuki ini ki water structure ki bangin jit dan kini ki telau bangin jit kidai bandan dakin kikam ki blak pentrai lingba ki brio lani lingba ke engineering ke bangi ong mo tihang ni peni ik la don ki jingking la don kini ki jingtei ki buper ban kampen ba ban pen itana ban dunia dai ka telong but kani ka fulfill ru ya kata ka criteria kan but kapak klai bat ka kampong san kalong ba kini ki telong kidai bandan ya ka value lani kabangi ong ya ka jingun toy kala ban a jingun toy ya ka imlang ka salang ba ki pagba ki bersawa ka tugathan dai naman kata da kitip ka what's like ki ka famous tourist spot ato kari India ni para kawi ki briwan hang ni ki wan bandung tika jingni ka jing soy nang ni ru ki yo ban pentrai kam da ka sarkar forest ban pendha bri ki kam but hi baka ai jingun toy umdai kam baka ai ka revenue umdai ka ai ru ya ka attract ru ya ki nang wan pet mi kai ya ka ni ka jilla ka jongi